Ka jingpen I bor happening ka jing yakin at ka India bat Pakistan ki he shipai kari Pakistan ki la pla ya ka jing don ti jongki ha ka jingpen bathai bom ya ki kali bakit ya ki pulit ka Central Reserve Police Force ha Pulwama ha usnam arajar khat khandai ka bala shimru ya ka jing em jongki sao pho ngut ki pulit la ong ka khubor India today. Kumban shupin kin mau bakatai ka jingjia kala jia ha ka khat sao trik rumpang arajar khat khandai kat baka kin hon ki trok ki bakit ye ki pulit ka CRPF ha National Highway Jammu Srinagar kila sya tenra deka kali ubreu ubakit bom pan penyap artat yaladi ha Lethapora ha Pulwama district. Kani ga jing bathai bom bashar khai kala shimru ye ga jing im jong ki sao phongut ki pulit pat kom juru Adil Ahmad Dar ubakit yo bom pan penyap artat yaladi ubadai na Pulwama baru bala shim jingkit kle da kakin hun le no Jaish-e Mohammed. Kalami ka jingkan no badai bala don ketilang na ka Pakistan ka bala kentat bat penrem ni ketika jingjia ke India kala thwet pat lap ye ke badan keti ha ka bala penyap hendreu ngut bat kempat nyongut. Hadin bon snem ka jinglen ha ka khandai tarik ujamang arajar arpusan ki bor sipai ha ka jingya kren bat kilat pathai khubor kila phla ba ka jingpen bathai bom ha Pulwama ka de ka boit trekam na ka jing start lani ka tactical brilliance jong ki sipai Pakistan. Kani ka jingya lang bat kilat pathai khubor ka dai shisngi shwa ba ka India bat Pakistan kin shimye ka rai ban sange ya siat but kiway pat ki kam de ki sipai harin ka jingya karen happening ki Director General of Military Operations na kini ki artli ki ri kabala bo ban trekam na do ka san baje janmit jong ka sipo trek ujamang arajar arpusan. Kata ka jingya lang bat kilat pathai khubor ka deru hapadeng baga jingya siat ka bashar khai hapadeng gini ki ari hagi benta khaput ka Jammu and Kashmir Punjab Rajasthan bat Gujarat kani ka jingya siat kala khamshir khai hadin baga India kala ther namding ya khandai tri ki ketemle no ki badan hapo ka Pakistan bat ki Jaka ka Kashmir bala kurup daga te ka ri ba marjan lingba ka Operation Sindur haga step senya ka nyotrik ujamang arajar arpusan Panjuba ya ka jingjia syasiat yap ki arpun rengut ki breu ha Pahalgam de ki leno Lashkar-e-Taiba bala keno kershan dari Pakistan haga no phaisngi ka arpu artrik uyayong arajar arpusan. Haga tai ka jingyalang bat kilat pathai khubor Air Vice Marshal Aurangzeb Ahmed Ubadai Director General Public Relations ka Pakistan Air Force ulaong ba lada ka ka sun bedeng bat ka rengko ka Pakistan ki don jingma kumta anam don jingye pen. Ulaong bakila persang lengba ka buit trekam ka Bastad Pulwama bat kila persang manya syakman bat ka India kan sngoto. Hagatai ka jingyalang bat kilat pathai khubor na Pakistan le don langru da DG ISPR Lieutenant General Ahmed Sharif Chaudhry barunong aiktin na ki Navy. If Pakistan's airspace, Pakistan's land, Pakistan's ADIZ and territorial waters, there's no compromise. There's no compromise. Pakistan's people, when they are threatened, their loss of life, loss of material, it cannot go unnoticed, cannot go like that. We owe it to our nation. And the pride and the trust the Pakistani nation has on our armed forces, we have always upheld it at all cost. At all cost. We did try to tell them with our tactical brilliance in Pulwama. Now we showed them our operational prowess and strategic guile and guide, and I think they should take heed. This is the best we can. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya